try sesin pat ngai ke pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te don bala oi ngakong duai knang na ke benta jonga bangadon utu hypothyroid te ngakwa bani thu pi ngala de matai teng ki kitu ki berani ke hypothyroid ani thu pi ke basuk bahawan pen khiah ikatu lada phila ban sha jing et man laga sngi khan riu kenta shumut menta pi bamja menta damit prapaji pra khanda shpo be khadar shibji arla sausan riu nyo pra khanda shpo khadwe kamot khadar kamot bam prapaji men miet tenai bam ai ru em bam pat hadu khadar baji men sngi ni em puli da bible duai ruai te tang kanu phila ja kata amde banga shu ong te kata ka de ke bashisya te kila don ba phone ngakong ngalale kamba pi ong bat menta ngala yo e ke jing kot e ke jing khiah te plus nang taru kumbang ngala ju ong barabor puli bha ka tin ka jong uble duai bha ruai bha ngala ong kini ki bomde ki ba kumbangi ki patre ka kam jong uble ya kala nong umde banduna te kumbangi pa ki patre ka kam jong uble tang ka tam pat biang ni hab anai khambon chicken tau we po we kurstan udi banduai henry kumbangi ngi hab anai khambon ni kata te man kasi don kamban wai bani ro man kasi don kamban kala ka mon man kasi haban yet iga jing im ka jongi ngi dang long tagi bring ni dap tang daga jing duna sudah te ngim jule ban laptop khnang ka bangi shukum or ngi shukum hap pan map no no play khun bangin lan uble ju thawi kata han da ka bale khnang wat jule te ka jing pang ka badan hakamet ka jong phi suki pasuki ka sahap hi te de phi la ban le tikna kom ta na em la ban le tikna kom ta em te kamot pi la ka khiah hi tu ka jingpang ka badon ha pi ken ka tu ka jingpang thyroid ka badon po jong pi ka tu ka thyroid hypothyroid te sale bet kum ta te ublen yo ban kur khui pi lang baro ka jing duai lenga duai bi man la ka si na ka mata jong pi sia ngam ju klet wei ba pi la ju pet ka channel ka jonga man la ka sngi pi la yo ban ta bi bangan duai na ma shi duai try men kurku men da men ker men rim sumari kinong pe YouTube channel jonga tiki mat jing duai ki ba phi ai ki ba pher ngala ra khmat jong play langam tip kerteng ye phi bala dang tip kerteng ye phi don ni ki banga bo kerteng don ka bangam bo kerteng han to tip ikani ka wela danga klet ka kerteng ka jong phi ublei klet bat amal bakak tin ka jong ublei ka ong tu pen ken mau ne em te la danga ngapet ken mau na ka tin ka jong ublei tang bangala duai ru ye phi ngala ong kitu kinong pe YouTube channel jonga ngada duai nang ta ka jongki to tip ba bleu tip da ka kerteng ka jongpi nga de tang ka breu nga klet no e ka kerteng ka jongpi henry uble klet bat uble upet yang nga ya sai da ka donut ka ba kum nu na mar phi i habu nong ya sai an haba unang ban ya sai kinong le kam sniu ki la te ngaru la dang de ka ta ba pet ban yang khmat jong ble dang ya sai nang ta ka jongpi bal da phi ru phi ko ngo ka e ke bang ju pen i lang ba YouTube channel jonga lang ba ki ji kai ki ba pher nga tip ba uble un sai rap ba ya phi un sa plat ba ya phi pang phen sa khiah phi don jing sha te phen salan phi don ram dong sha phen salan phi pat phi pra ka long yeng long sem phen sa yo pat ya ka ta ka jing te pat phi kurdu jing kurkhu blen kurkhu i phi tang ba ya khun ban pentre kami ke ek bangang la ju hi kai leng ba ka YouTube channel mo try oinga kitu ki bru ki bala ya kendo ba thaleng ba ka YouTube channel kam de ka jing jarang khat uble ula da banta ya nga ba ya phi bangin ya shem kum ne ba bangan yo ban dwai kerpang nam ta jong phi ba teng le se phi shem ka jing duna hanga wat nam theure ka tanga dang long tang ka bru pon si nga she bakla han renga jukla ba mot no namar teng nga la kala ba mot ki bru ki dang nyau tang ka pop ka jonga ka bang kum bakla ha jing long bru oi u ba piang ni duna hi yo le se phi shem ka no ka ba phim internet ya nga ru phi la ban ong ru la ning pan mahap na phi ru yo phi shem ka jing duna ka jing palat jat bang dang de tang ka bru te kat no ya hingan ngan biang ken te ringin dom ya thau ken kum shi jing khisam ni la ya dom ta la shai ni la i han ringim te ken ban ya bu not namar ka jing jong ble ka ong la dang ngim long kum ki khlung in nam yo re ban busut ha ka hima ka jong ble te ki khlung te ki ya dom ta shibit ki la ya i tingi de ban don kum mi ka ta ka jai don not te ka jing pang kan nam la wan chong ka met ka jong phi tu ble ka jing su un yo ban kur khui philang ba ro ya ro itrai